hato enlak ban penkeriak no ya kikso surok ban lait naka jingsyak daj jong ki pajba ki badai ban yaj ban yang. Chief Justice Jong Karuri India kata UBR gawai ulap pentikna ban bishar biang ya ka jingkhang ya kikso bayat wer haki surok jong ka Delhi hapdeng ka jingki wen naki katto kane kilyang jong ka imlang salang kaying bishar bahakli du kala hukum hakas nginkong ban penkendria no ya baro kikso surok syaki jakarikso bala bu kerpang namar ka jingki jong ka jingsyak daj jong ki briu hakite kikso surok bat ka jingkiu jong ka jingpang rabis kabala penmi ya ki jingken tho baper kiseng jong ki nong shong RWS kila priang soba ya ketika hukum hendrei ki nong yada ya ki merat kila kentho baki seng ki duna pisa nak beta kum kani ka jingpen kela jaga ya kani kamat lara Ahmad Chief Justice menta kasngi la pentipru yu syapang ka hukum jong ka ying bishar ban penkenria ya kita gi so surok kabala peta ban but renti kat kum ki an baladon lepa ngan sampai bina ia kene la jubab unong bishar rangba dakaba pendap ia ka jingkermen jungki hajar ngut ki nong itmrat ki baya per jingmut bat ka ying bishar bahakli do halor ka jingdon kamban penkendriano ia kikso na ki surok jong ka Delhi unong ya saj an ulakro bakadai ka hukum jong ubanai me jong usnam arajar arpsau daka kenhun jong unong bishar jeke Maheshwari kabala pha ya ki jing ujor syaka ying bishar bahakhedo bat kabala bo jingkhen ka jingpen i ya ki jing sngorit ya baro ki jing thau ba im kadai kador jong kariti senchar ya kanika hukum la menjur hakasin ningkong daka ying bishar jong justice jabi pardiwala bat UR Mahadevan daka bashim kya ya ki khobor balami halor ka jingki jong ka jing syadaj kibreu hakite ki so surok ngimle ya kane nak benta jongi kadai nak benta jong ka jing betoy jong ki pajba kumta dai bandon kano ka jing sngo dai ban le kloi laong u justice pardi wala kanika hukum kala penmi ya ka jing kentho persya naki seng balang kenthop ya kriu sain perthai bat ki riu pakmat lapha ya ka jing ujor kerki syau CJI dau aktor John Abraham ban pisar biang ya ka hukum bala penmi hakasngin ningkong